Bon kinong song kim de tepat ba civil hospital Shillong ka don ye kata korkom ban yarap ye ki belangop au drug da bale ye drug detoxification lani detox ka bomot ban shim de ki dawai ban pengkhu ye ki chingron u drug akamet jongki ba ka tegar kom lakhot ka oral substitution therapy OST lese phin lengoru balai Shillong mel penmi di kentien nong khai ne ki nong di dan nrei nak benta ka chingte pat ba lang boro ka kentien dan ka dairu ka keteng thamai jung drug nong ba Shillong ka baki ba khai ne ki badi ki penongkam ban laj na ka baong bet bau de drug Henry kumralap da kanyo trap youth council HYC ka step kandai trek unailar aja opsau na ka chingkhan rai ki busba di drug ka te ki chaka bala shem ba ki bon shem dawai na ka te ki OST center ki wan panman ma shem dain ne drug na ki nong khai bat shem ye ka te ki chaka kum ka chaka ri tegen ban yu buchuli yo dain bat ki lut tengka ka HYC klalap adu khalai ngot ki badi bat penkam drug ka te ki chaka bat na ka chingyo bat iki layo kem sa arngut kinong khai ki batip kerteng kum Jeffrey pakentain na predeng snong mau prem bat uroshan kaushal na mau ba ki badangon ra yu drog shaki katuk ani ki bon le men le shimdawai na kate ki chaka kini ki badi bat penengkam dan ki penengkam de ki arshaka bat ki buri ki ternya injek bat drog hapo ki chaka bu tiar ki skuti bat tab bah ki chan phong ya daslap bat ki wei pat ki chingsong kawai ke bas ngau songsot kalong bagi tegi badi bat penengkam dan ki haban bu benda di mobile phone ban yo yu dan na tegi nong khai bat kin sayo pat di mobile juki ende ki layo pisa ban siu nang ni ke jingli gami haganu rukom kin siu na ikin yo pisa bat hato kani kan nomilamu shagi wei pat ki kam ki bolong persha emlang salang tang ban yo pisa da kalenti ke basuk hadin kani ke jingkem ki tegi ba khai dan ka HYC kala thanglut ye borok ki tiar ki layo kurup na ki nong khai bat na ki nong di Beri mu air glove. Cik glove. Sim glove. Cik glove si parti. Hoi. Ki betul ni. Ada nak tu ibarat. Ba. Atau tak ada. Makan. Dan pedak kelak. Kejam. Mai beli ke? Dur jauh dah. Kami di sini pelang yang itu tendang. Kami memang di sini apa? Bentar memang di sini. Nanti ada orang kini ngadi. Jadi macam ini ya. Sim lah orang sini penuh. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya